ki parbangai bagi perlok bait baroh ki peit ya kani ka video lem bagani ka YouTube channel ke Jingpuson Lyngkot pdiang ngewbha pi baroh ka kerteng jong try benam pen bait ya jongi uji sukres sya bunja sya prank dia don ban kentu pi ki perlok bait oi mention tayo dan I katu kat ni ki perlok ki bala keli mereka don ke jing bakla le sih ka link ke bangabu Facebook pat kam sempau kum tang kerpat pi baroh ki parbangai bagi perlok sngewbha ban share lem ya ke link lani ke khubor ba pi sngewbha ban le se pi shem ba khubor pelong ke jingkyrkhu pi sngewbha ban share lem seki wai nam ba ka ktien jong blai wat apeng ke ni ka jinglong jingman ke bukum ke ni ngim yo bale seki jing mani ban sngap ke ktien jong blai ndai hai ling ba ke ni ki khubor ke bang yo ban sam lung ba ke ni ki kor ki bor kan poi ki tendong skor bang yo ma ke jingkyrkhu ke ktien ke jong blai ki perlok bat ki paramai bait kani ka sngi ka bakerpang ya ka ba latip kum ka Pentecost Sunday batru kedai ka PCI General Assembly Day of Prayer ha ka ba ka PCI ka labu ru ya ka theme ka boong witnessing Christ in the midst of challenges lani ka jing sakhi ya uji sukres hapdeng ki jingyale ki parbangai be ke Jingpuson Lyngkot ha gani ka sngi ngala pensyong nong rim na ka kitab ki kam ki apostol kan nong ka baad rekhot ka baningkong ter bat hadien gani ka Jingpuson ni ngei ki jingruai na ki khun samla I masbah kupar kharngor ngkat dembat I inubel kharngor skhem ba khubor ka iohsngew na ki neki khun samla sur ke bakin penmi na ki rundang ke jong ki kan nong ka jingkyrkhu nagam da jong ilang baroh ki bisa skor ya ka ki par bangai ki dangdon kat tu kat ni ki bangai ki bom patip balai balakot ya gani ka si ka Pentecost Sunday lani don ki bom patip ru ka ke jingmut jong kata ka Pentecost Sunday kum ta khendiat ngakwa ban kham batai benia bat kham shai bat Lyngkot ya gani ka benta balai balakot Pentecost Sunday ka ktin Pentecost ka wan na ka ktin Greek ka bamut sanpho ya ka Pentecost laju rakhi ya ka haka harvest festival ane haka ta ka ayom on lakot Pentecost Sunday ka daw kolong namar badai haka sngi ka basan pho ka Sunday ka bahnyo hadin ka jingmi pat uji sukres lada pin peit haka ni ka snem arja arfuai ngi rakhi ka Easter Sunday haka sautrik jaw bana April nadu ka sautrik jaw bana April hadu kani ka sngi utrai mentala da pin kane kani ka sngi ka basan pho bat gani ka sngi Sunday ka sngi Sunday ka bahnyo larangi kain hadin ka jingmi pat uji sukres but hadin ba uji su la kiyo no shabaneng usapha pat ya mensim ba khot wan her ki senran ka jango kat ba kidang don hakata kamra ka baneng ha Jerusalem kumma ula kular kum ta ya kani ka sngi ka ba ki senran kiyo mat ba kiyo pdiang ya ka bol ka jong mensim ba khot la tip kum kata ka Pentecost Sunday Kipar bangai lara pipuli naru ke gospel Yohanes kalanong ka baar po. Hadu ka kitab ki kam apostol kalanong ka baar. Kaya tu hangi bakini ki senran uji sukres ki dangdon ha kata ka kamra ka bahanay ha Jerusalem. Hadin ka jingyap ka jang uji sukres kini kila setkut ila di ha kata ka kamra. Namar ka jing syapting ya ki jiu ang ka gospel Yohanes kalanong baar po. Namar bagi syapting ya ki jiu kum ta ki kangdam ki setkut ila di syapo. Hendrai daya ka bakum kata ka por kili asno ki sur ya ka sur ka jong uji sukres ka baong long ka jingsuk ya pi bar hadin kata ki asno ba uji su ki sunran tu pdiang ya umensim bakun ba dai hadin ba uji su la kiu no shabreng san posngi hadin ka jingmi pat jong ki sunran uji su lembat ki wei pat baroh shispa ar pongut ki alumna ka wei ga jaka ba dai ka bakum kata ka por la pendap iki daga ding ke jong mensim bakun au gak tin jong blai badai hang ni hadin kata bau Petros ulas sedang ban yalap om shu daga mensim jong ke jing ting ya kita kijiu handrai menta umi daga mensim ke jing shlur ban yalap bat ya kita ki gentle bad au gak tin jong blai hakata ke jing yalap lai hajar ngut ki mensim ki bakordor layo ban penbaptis syautra Kipar bangai ni don hagani ka por haka baroh ngi hap banya shong khop haki ying gisem ngejongi ngimla ban mi
ne ban let shanu shanuru namar kane ka khalam kumai klong ki senran uji su don ki badon hapdeng don ki badon hakre kamra ki badon hapdeng ke jing kolmar jing mot hapdeng ke jing so confuse kumno banle uni uparlok uni unong yalam jangi lo syak penyak mangiru hakane ka por namar kane ka khalam don hapdeng jangi ki balsngo kolmar jing mot ngimtip kumno banle don hapdeng jangi ki basngo shep tieng ru ki senran wat laki don hakabakum kata ka jinglong wat hapadeng kata ka jing set yaladi hapo kata ka kamra handrenga ngeit bakata ka por ka baki set yaladi hapo ka kamra kata ka di ka por ka baki ki senran ki jong uji sukris ki don hapadeng ka jing penkre ki don hapadeng ka jing penkre di nomor taga daw haba uji su wan pau haki ule si uyo iye ki baki ni ki senran jong kila long ready kila dek ban penkre kum taw ong ki tu pediang ya umensi makut kumtah bakilio pediang dia untuk mensi kumtah anda bau kilio pediang untuk mensi makut para bakimi nang taru kimi banlong kisaki wada pedeng kita gijingele kimi banlong kisaki ijong nong penem kumtah ke khubor Pentecost nagam da jongap jong pi hagani ke janmit kalong what shepti ha pedeng ni ke khalam kebala penduk jingkermen kebala pen artatin yangi what shepti don kam sumar ya lade Henry what shepti uji sukres ula kular ya umensim bakut hangi kibangai ikarman skhem bakat bangirang syaset kot kop ni hagi yang kisem jangi shim bakani gadai kapor ka boblei u ailat yang apa japi bangin penkre ya lade bangin penkre ya laga jong jingem bat kat bangidang penkre tunginya duai ba ublei unte bob ya ka ding jong umensim bakut hangi iwei piwei hangi shimet haka wei bakuwei ka rempe yang kristan haka ribat ka jaj ben rio hi barok kawai nang bangin yo amat eka bor ke jong mensim bakut bat kumbalong ki senran uji su hadin kini ke eke barok ngiru ngin mi kum kejat ben rio ban ya lap bat ban saki yala unong pen em jangi uji su kres ngan pen ken mau biang ka tim ba ka PCI kala bo ko ong ka jing saki ya uji su kres ha pedeng ki jing yale kum ta dei tang la dang la yo amat eka bor ke jong mensim bakut dei hang ta bangiru ngin sala ban long ki saki shaki wai apdeng ketika jingele kibangi ia kenduk man lagas ni ko ki para bengat bae ublei udang ailat ngi kum kajat benrio bangin penkre shwai lade bangin shoot reng shwai lade bangin yit shwai lade shim bagani ketika por ka bang ngin penkre lade ka por ka bangin yo ban ya sa shwa halaki yin kisam om tang na kam tauni khunyang covid handrengin dwai ngenya sa ro nagam de gari bat kajat benrio ka badon hapdeng ka jingkyrkhu haka jing em bat ke jing long ka kan jamin sim amar ngeit skhem ba uji sukres ukwa ba anda haba ngin mi shabar nang ne kum ka jat ben rio ka bala tip ka bala bananam bangi long ka jat ben rio ka batip rio ka batip blai ngin long ro shisha kum ta tegi kristan ki bala pen khrep ha ngin mi kum ki kristan ki bala de pan pen khrep ha ngin long ka jat ben rio ka bala yo mat ba yo pediang ye ka ding jong men sim bakoi bat hang ta ngin salak ru banlong ki saki ki jong uji sukres wada prengi jingele ki bangi mat bat ki bangi kendo ngin yai long ga jing ubi ukres bat ngin yai long ru mangi ki saki ki bamentoy syakani ka perthai ka bakan riang bat ka bamutulap ubleun kurku un ya rabat un aibor nagam da jangi kum ki bangai bangin la da shisha banlong ki saki syakani ka perthai ublei nagam da ka burung jong amen
Ni ai kublai ya kini ki perlok samla ki belai kini ki jiruai ki basngu tenat bat ngeit skhem ke long ke khubor ke penken mau bat ke ai men sim na kem ta jongi kum ke jat ben riu bangin nang la nya chaprang pedeng kini ki baro ngin nang duai bangin yok mat ya ke revival kum ke jat ben riu baro ke we tung nya duai ku kpa jongi bah beneng ni ai ngo ya me atroi na mar kini ka por ke bangi yok ban bet yu sembai ni ngaktin nge jome oi trying ai ngo bangin lap yo ya ban pen kan mau ke jing shisha ka tien jome oi ngin shim ngin pdiang ba kini ki baro i wan ban ja rengkat ba ke jing tip lem ke jome oi trying kum ba ki sunran ke jome ki don hak ki shong ki sat kut le ki kamera ke bahan yang Jerusalem ban up bat ban yo mat ke jing ben thamai bo jong men sim kum taru trying tip skhem ba kini baro awa gim bedon ni ke plan haba me penyo angi ke bakum ke por bangin shong ban set kut soil dia ki yang kisan ya rap try bangin shim ya kini ka por bagalong ka por ka me ailat hangi bangin yit ya lade bangin pen krek ya lade bat bangin yo ma ru ya ka revival ha ka jing em ga jongi ha ki yang kisam ga jongi ha ka ri bat ka jat ben ri hi bar ka we nam bangin mi pat nang ni ka men sim ko baslor ban yalap ya ka kerteng ga jome ngin mi pat nang ni ka men sim ko baslor ban sakhi ya ka kerteng ga ba im bat kemudian buat jamnya kerkhu terakhir ini kini kepo kerkhu ya baru kita masih skor ke ketin jamnya kan long jingkyrkhu nagam jing iway bi iway hak kerteng jong uji sungi pan kini baru
Amen. Ublay unkyrkhu yang ilang ba.